Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Urang ba shnong jo shnong kebet nong beri uba ripel mau penyang hak arpu sautri una pra aracar apusan loyo beno senyang sigiru temen bat syagi bedan jing duna hak dikotmen bat digi beduna hak yok kot komisi benta kejing as ngop hak Christmas hak ni step masa kilang digi dong kit kam shnong beruling do jong gerai nong beri uba ling do bat kiwe bagi day berlong ki beriu ki basngaurit lagi long ki beriu kumno lagi long ki beriu spa lane ki baduk lane ki ba start lane ki bat ikatan ki bakumno henry ngidei berlong ki beriu ki basngaurit kata kene jing kwa jong fry jong Jesus Christ tega khobor jong Christmas si kai ngi ya ka jing kermen hapdeng jong ka jing du jing kermen kum ki beriu ngi don sibun ki jing du jing kermen tenre lengba jing wan jong re Christmas kari ayom Christmas ka ai ngi ya jing kermen nang ka Christmas ka ai ru khobor jong ka jing i gila bendon ka jing ya shun gila bendon ka jing ya skosi haga long beriu man beriu ka jing tenre ka Christmas ka ai ngi ka wanra ngi ka jing i iwe kata de ka jing mut jong ka Christmas nang ta ka Christmas ka airu ya ka khobor jong jing le bha kum ki pra briu ngiran kam benun ka jing ya le bha iwe pat ka jing yarap kliang habdon ka pang ka stom habdon ka jing habdon ka jing jinjar habdon kino khep ki ba shem jing agalong briu ngiran kam bandon ka jing le bha iwe pat kata ka khobor jong ka Christmas te hare step nakaliang juga kumur machlong apa pila jit ya kumur machlong ngai ya sibun ki jingdon kam da menta ban le da menta jong ki nong shlong ki jung te hare step wakhot ya pi kum ki riu temen ane kilong kimilong kpa jungi kula no kerta katip bahablano kerta kadon kijing haka long beriu man beriu kujung lese ban kamai kaji don ki bamla syu ban berla bersni don ki bamla syu da pila ru ki ba ai berla kim don syu hakda hukum oi kata ga wai ina kata ga wa sim kerpang dam ta ki ban pupus nem shaneng ki ban no kerta ban yo abanga kwa ban ai yang di ai Christmas dam ta jumpi bagan long kai jing kerku nam ta jungpi asimro nam ta kini ki ba don jing tunai khotmet nam ta jungpi rong i bagan don sibun ki jing haki jing im kaman ka si jungpi te nak ta kadau kerpang nam ta jungpi ki disable ki duna ki haki khotmet ki jungpi akwa ban le nam ta jungpi ru hang ni kum ki bang khot hang ni ka por le sei phila berlong ki beduk ki bakham duk ni ki ba biang tenre akwa ba ka ba ngale hang step ban ai ki ni ki jan blanket nam ta jung ki ba pinsim da jing i da jing men bangalong ki jing sai nam ta ka ying ka sem ki jung pi te hang step nakaliang jonga hi tang ka jing persang ka brit jonga kum we na ki ro humba nong shlong hapo jong de ka snong jungi ngadon ka jing i ya pi ki pai ba ahliang boro dan rikat bangala kabor nga persang banle da kini kijing ai ki barit na benta jung pi hak le ka jing rekhe jung ya kini ka adban Christmas te kumungal ong bane ka Christmas kalong ka ayom ka ba baro ngele kemen tengi iba kena step ba pi don ka khmat ka ba hu samrki ka khmat ka ba kemen da benta ka jing ya simatalang ha ka jing le kemen ban up ka jing wan long briu jong ukhon jong play utrai jong Jesus Christ teto le kemen ha ging isem jong pi dwai bo play un pnyo ya pi ya ka jing suk ka jing kemen lengba jong ni Christmas jong ne usem arja rusan kalong yang usem jong ni kalong ka suk ka kemen hapdeng jong kene ka jing hiran jong re perthei ka jing hangiliang jong
kakamai kecil bat hagiwi gawe ndai to ai bagri Christmas Arya Rusan kan long ka jingkat khu nam ta jong pi paro kum girong kisnong bat kham tam pi gibla khot agre step bat nio mat ya ka jingkemen ka jisupa ha ka ying ka sem jong pi to ble ai pi ya ka jingsup ka jingkemen